aktor Govinda batka Sunita Ahuja kibala ya poika lakum balai po newsnem ka Sunita Ahuja kala ai bun teli ki jingkran haki jingpen mi haki puskat haki ne ki kinjasni baladeb andrai umsum layu I yo Govinda hakanu kanu ka benta ka thamai ko bor ka badang sian jong ka denau India kala penpau ba ka jingya dei jong kini ki arngut kala don hakartan ka pakadu bat kila ban yaklat no sian bon ki wepat ki kot kubor ki lapan pau ba ka jing bom ya tutu jing mut jong kine ki arngut man kapor bat ka jing bom ya sultanat ya ka rupom em ka baper ka balawan ra ya ka je kan at ka bajur pha hapdeng jong ki kane ka tengah jong Govinda ka lapan pau dang sian ba kila syong laka jong ka yeng bat kam so sian shu halor ka jing ya dei ka jong ki kane kala pelang bat penmi susu yaki kubor pa kala ban mi kajing ya klat san ching no jongki ka Sunita kala pen pauru ba kala sa ka wei ka ying bat ki kun jongki kat ba Govinda pa musa ka wei ka ying ka badon sasiliang surok ki kubor bala ban ya klat kilas dang bata priang haden ka jingkran jongka Sunita henrai haden pat kala pensai ba kim pat ya klat bat kidang ya don lang hi hadu menta ka Sunita kala kentat yakini kijing pekat bahkan saya lasan cing no bat Govinda ka Sunita halor kani kacing sapriang kubor kala ong susu lada don ki ba perkat bakila ban pen yaklat yanga bat Govinda to ai bakin wan ban pen yaklat sakmat kane ka kubor han saya ni kacing kenno ba aktor Govinda un saya klat no bat ka Sunita Ahuja kadai nakadau baka me ka jikano ba une waktor uladon jingya dei pat ka wei ka aktris Marathi ka ba lai phusnem karta kane kala bande ka dau ba jong ka jing ya per jingmut kine ki sijur katba nakaliang Govinda hadu menta udang sabjar halor kine ki kubor ham saya ha ki social media kala sapriang ru kine ki kentin ki ba ka Sunita Ahuja kala pen pau da ka jing tukti halor kajing long jongki kaba ong wat chania than yaki senrang bat saka wepat kajing penpau kajongka namar kajing sosi halor kajing long jingman jong kajing ya dei jongki kine ki kentin ki baong ma u de shu utanga jonga ha kajing im jonga na penta kalawei kaba hadin lapen kot kata ke kubor kaba mi nakane katanga jong u Govinda Kublai Shibun ngin saya kendupat haki wepat ki video ke bakun kini